no kai. Nga bro de. Ko na ten na jan lam. Te kata chir chi ilar ne ha jaka bu chi jua ilar ri, namar no chi dang ilar tad kata sngoi. Te ka best shisha le de tip top. Chir ka bon tad amau da ring. Chir ring ata wen tad amau loi. Te kata chin chu byrchang bih keu tu view point wen lem no. Namar chir phi la ji tu view point. Da ring ring ma mem we. Anik sa talot. En bok, en bok kata sngoi ki khang chabi re chir ki ple. En bok tat chu ei chi. Chi men jua ilar re ilar khlala men ab en re laj berum. Chi ki jaka ha chnong lajong, ha jan chnong lajong twa chi jua ilar re mar bu. Ïa jaka ha jan chi kheiñ troiñ chi poi pyrkhat re. La wat i phareng ha we wa ki dang ilar. Te chir kata chi en ne ha kynjang view point. Kane ka jaka ki bon tad ki maw chir. Tad ne khyndiat na phi ji ong en madan. Ne wa ki chna view point. Tre ha ne sawdong en tad ka maw. Ka maw suda. Kitai pat ki maw bna chin sa pynjia phi chipang. Te kata chin kew lot maineng maineng. Une u dei view point wir la ji lyngba beit baroh sawdong jong ka chnong South West. Katai, ntai ka dei ka Mawkyrwat. Dei ka headquarter jong ka South West. Te ka dei ka center jong ka South West. Namar bu ka la jan long tourist hi, namar tad awe. Namar bu ka sah paw re, ka sah bna re, namar bu ki surok ne archi ki dei ki surok ki dang dei surok mala ba. Te tawa kyrmen bu hadien kan sah paw ka jaka chi wanan jaka i bru. Chir te kane ka en ha syndah jong ka headquarter jong ka South West. Te ki bon bha ki jaka ki bu tip top hapoh South West. Kine ki dei kita ki maw ban sah jong kan maw. Ki dei shisha ta ki maw ban sah jong kan maw. Ha ka por bu ki tymmen hyndai, ki tymmen jong chi men hyndai ki la kwah ban sah jong kan maw shisha. Te chir ki dei ki matti kiba sah nam, kiba ki neh la no no chubu ki khlem rat namar ki la chkhem hok. Ki kam bu leh ki tymmen hyndai ki chkhem hok ki long original. I maw kat ine ine ki dang lah ban ïatylli ban i rah ban i thung. Chir ki best ba. Ne ki dei re ki maw bu gyrben, ki dei ki maw bu stang chir. Ki stang ba kine ki maw. Ïa ki maw bna kiba ngi ki Khasi ngi ju ong la buh kyrpang da ki Khasi jong ngi mynshuwa bad ki thew ïa ka jingïaleh, ka jingjop, ka jinglah jong ki longshuwa manshuwa, ka thew ruh ïa ka jingshlur ki khlawait Khasi la ha kino kino ki jingïaleh. Bad ka thew ruh shaphang ka jingkhraw jong U Blei u Nongthaw uba thaw ïa kiei kiei baroh bad u Nongïada. Ta ka daw ïa u maw bna la tip ruh kum u maw sah jingkynmaw. Kine ki maw ki ju don lang ar tylli hajuh, uwei uba ki pynïeng bad uwei pat ba ki pynthiah ha madan kum ka shuki ne ka miej ban shongkai. Tharai lan rah ñiop katno ngut ïa une maw? 20 ngut. Che 20 ngut rah ñiop re. Che re. Tharai da bor bah. Te wa ine de. Da bru chi mene de ki da sa bor bah de wa ki la snai ne bun. Leh chngoi bun rah ine i maw bun pynrem ki la leh beit ka style artificial mene. Mene da chna beit da cement. Buta kat ïa kat na snem la jot. Ki bu long natural bu chna ki tynmen mynshuwa pat de chir haduh da ki spah snem. Kata rang tip top. Da daw khyndiat ban shim dur ka ñiong kumno ki tynmen mynshuwa ki lah ban pynïeng kat kine. Te ka dei shisha ka bor ka jong minot bad ka jong ïatylli. Chir, da ki dang ilar sa chi kali kite ruh ki dei ki jait bynriew, ki dei ki jait bynriew man habar ki dei re khasaw chi. Te ta ka daw shu ong bu bon ki bru ki jitynnat ïa ne ka jaka chi, ki jitynnat namar long ta da wei lehse ka dang duna ka development khamtam mynne hapoh South West. Te ki bru ki jitynnat namar kane ka jaka chi ka long ka bu best. Te ta ka daw kine ki maw chir ki tad maw, en ïa en tad maw loi loi. Te ki bru wat i men habar ruh ki chir chir dang kata kata chi dang kren dang sa chi kali ki dang ei ki bru men habar. Te sñiaw de mane wen ki kren di khar. Ki ba da ktien la jong. Te tad kata kane ka jaka chi shisha ka long ka bu best. Da mutdur rong katno ki tynmen mynshuwa ki rah ïa une kin pyncheng namar mynshuwa mut pat en re kita ki bor machine ki bu lah ban treikam nan bu treikam ne lehse. Te wan mut da ka jong ïatylli da ka jong chika da ka mon ba juat ong noh tynmen mynshuwa ki lah da u suk. Te ka bor ka mayan jong ki bru mynshuwa jong ki tynmen mynshuwa ka long shisha ka bu lah re ban mutdur kata. Te shisha tad kata ïa sa ïakynduh pat hawei por hawei ka jaka, ki jaka kiba best, ki jaka ki mai bu itynnat, ki mai bu lah ban pher lane ki jaka kiba long shisha kiba lah ban khring.